Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC Hakashpautrek Unailar Arja Arpanrio Kalapin Long Egajingat Pat Bab and Persha Ek Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2026 Kalawan Ra da Sarkar BJP ha Parliament Kani Gajingat Pat Ba Kalasidang na Madan Yuring Hep Lait Umkra Bat Kut Hadan Bosco Square Hakabaga Party Kalapin Long Egajingalang Kablingkot Hajan Udurmot Jong Udan Bosco Habakren hagani gajingalang u President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H. Pala Ulaong makajing penbait thamai ke FCRA de Sarkar BJP ke de senjam ke besniu tam namarkan kata ke bayo jingerap na Shabari India kham tam ki kin hon mission bat ki kin hon Tremon ngobha Ulaong ba bon ki jing trei kam kum ke jing te ki yeng mane ki school mission ki hospital bat ki ki project ki shania ha ki jingerap na Shabari Henry ke ni ke jing pen kala thamai kan ra jing e ra ki kin hon kim dan ke license FCRA Ulakin no aba hapo ke jing sen sha ko Congress men shwa ki dan bon ki kin hon ki blayo e ke jing bet ban trei ling ba ke FCRA Henry hadin balawan ke Sarkar BJP bon ki license la sha pen du no Uba Vincent ulapan pau ba kini ke jing ki kam dei tang na banta ka Congress kum ka party Henry ke dei na banta ki pat ba ki bran kam ye ke jing rap Ulaong ba ka Congress kan beteng men persha e kini ka amendment bill hasurok haki yeng dorbar parliament baladadan kamru haki yeng kashari Bandam Island, ya ke Sarkar tume, hapa ke Jingalam jang ke BJP, panle dan berengi, kuntangi kondem, ya ke nekaan, bawana dan Sarkar tume, hapa ke Jingalam jang ke BJP, we condemn, BJP, we condemn, BJP, we condemn, BJP, we condemn, BJP, down, down, BJP, down, down, BJP, down, down, BJP. Demand justice. BJP go back, go back. Go back, go back. BJP go back, go back. Go back, go back. BJP go back, go back. Go back, go back. BJP go back, go back. Go back, go back. BJP go back, go back. Go back, go back. We condemn. We condemn. BJP. We condemn. Kene kapil ladang iton ke ying mane kiba yo jingerap na kibor kiba nabar na Amerika na Germany lani nang no lani ladon ki school kiba jingerap lani ladon ki hospital kiba yo jingerap lani ladon ki NGO kiba yo jingerap ai kam ai jam ban pun bhai ki school lani ki no ki ying banerap ki baduk ki konswet pat ki kiba yo bisa nabar jong kiri India Kini ever si uno bakwa kini bisa banwan nabar habdan kini ke license. Kini ke license barabar kayarap ya kibru kebadan hakaling jong ke India. Palat santo hajar tadi ke license kumenchwa. Ndrai mentan hing santo tadi ke license lacak kansel mentan ke stang katsau hajar tadi. La kumno kini ki katsau hajar tadi. Hajar lais pak kalai kini tanghan ni North East. Na kini kebadan arajar lespak halai mentah hang ni Meghalaya stang nyopo kibadang terikam balai hadian bawang kini ke BJP kala pentik yang kino kebadan FCRA kini FCRA kita pengihap protes kalong kumni baladang isna kawai ke ying mani ke bacikror ngiyok FCRA ngiyok pandabar tang sekolah kin attach lene kin simi king mani jungi ladang yang ba pembiang ki kam lani ki school lani ki hospital lani ki no ki jaka ba ai jing hikai ya ki beduk ki ba matla lani ki ba anna kane kade ka wei ni ki fon ki bayarap handrai lamba ka jing pas lani jing ba ka jing pengkre jong ka BJP ya kane ka bil kini baro ki don ha ka jing ma ila introduce ya ka wei ka close ka ba lada ngimla pan pembiang ki kot kisla lani ba lada ka cha cancel ka FCRA license jongi ki kinsim no ya kini ki property bangiyo lamba FCRA lani ladang imla ban renew lani ladang israndar lani ngimla ban pembiang kanoro kinsim kila set up kawai authority ke bansim kane ke jingma kabamot ladang renew ro ladakin accept ke renewal jongi kata mut ni hap
property jing session kakta ki badok boram ki school menta ki school niam ki school snong ki school papenyai ki NGOs ki paper ki yok bisa ke building ki yok bisa andre ni ngisiu tang kabai tuition la ni ngisiu tang kabai admission kata gadau gila pan play school ki kon tongi ladai ki pensenga ikini ki FCRA ta kamot ka jing tongi kalong ba ni ki hapsiu kam kan rem kabai school ladai le hospital ki babon na hospital ni pilai ki yo ki ying ki yo ki machine ki barem lomba ka FCRA andre menta ladai ki pensenga ikini ka treatment hospital kan rem ki bon ki bayarap iki pematla ki barap ki badon jingtuna department kaleng lada pensia ikini barok ki bon ki ban khang kata ni kum ka kongres wat Delhi ngadawan Delhi menin ngadon ki meeting ba ngiro ngla isu ke bib apa parlimen ngin persa hangni asurok ngin persa parlimen ladon kam ngin persa akut na kamta kerit pai dei tang ka kongres ka ba riada ka ba yarap ka persang kat bala nak kita dirit pai ngimdon FCRA re kini kani ke interest kamde tang jong ke parti ke ngimdon FCRA po kongres handrei lada ki khang ki school le khang hospital ki khon ki ti jongi ki bahayang asam jongi parado prasnam jongi ki parari jongi ke don ki ke kata ngiwan hang ni mtang mdei tang mta ka parti ndei nam ta interest jong ki pai ba na ka mta interest jong ki badok na mta interest kalawai dan di bang mana kini ke BJP ngai ki ong ba kini ke bill kanam pai ya kitu peladap kamde ban perkhat ya ka retrospective handrei nado kini ki pol parliamentar sekepat handrei kalawai jong ki samla jongi parliamentar sekepat kadang jor ki tun kampila ki beriu kinang duk susu ladam don ki bayarap ini dapat ladam don ki paranyam ladam don ki para snong ladam don ki NGOs ki paper nginang jenjar susu kadok kam kadodam kadang jor susu kata ngi don kam banyo jeng arab kumbak sayo hi manswa kajeng temu jong ko kongres namta ke parti andre namta ke ribat ke jait benriu namta ki khon ki kti namta kalawai jong ki khon ki kti jongi wat so to bakla bagane kadai ka kam jong kongres andre ka kam jonga jong pi ka kam jong barok kajeng persa jongi kane kalong ba namta kajeng bha kalawai ki khon ki kti jongi piang ne ke senmon ki senyantis ki Saint Mary's wat ki bon ki school ba kaleng penda pe ba ki badan sudah ke FCRA motor lada ke BJP kam renew ki license lane lada kini kimla pan biang ka ka hanu korkom ba kini ki school kin surface kita ki jinge baro kata daw ba ngiwan hang ni iwan khanang hang ni hajan udon posko na mar ki sauto ba kani ki area hang ni ki babon ki institutions ki building te naka FCRA dia tang bingyo i building iyo kijing hikai iyo ki hospital nang tang iya dai ki padok kamde tang pensai ki building rei lambak FCRA bon kijing yo bon kijing mentoy kaduna ka bai school kaduna ka bai hospital kaduna nodong hadong kade lambak kijing don jong ke FCRA pat kor kompenya jing di FCRA ngiong ya ka sarkar kino ki babakla penstom ki babakla balen penstom ya baro kino ki ba misuse lene ki ba bam ngim percaya ka transparency lene ka accountability ngi kemen da don ka transparency ngi kemen da don ka accountability ndai de ban penstom ki breu ka bade ban penstom am dai ban penstom ya baro kata ka jing tmu ka jongi kata ka daw neliang jongi kum ka kongres ngi yang ngakarpat ya ki perlok ki badan keleng sobha bo ha ka jing doai kenang ba ka ne ki jing tmu jongi kan long ka bajap Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya